lengba kan ni ke video mentakas ngi ngin pen i phi ya kashnong mausan ram ko wei ni ki jaka baslap tam habro ko wei perthei bat pen iru ye phi ya ki jaka le kai ki ba phimpat chupoi kat bangi ya lemba ka surok ka bakalain bat ka surok ka ba shatap ha ulo ba khia kani pelong yingi ban sngo thu ya ka jing itanat jong ka jing snap jar jong ka mariang bat ka jing sngo tanat jong ka jingim bat hakum kata ka jing perkhat i poi shaka jaka ka bompat dondak wat tang hakimap lu ubaya lamingi shakene ka jaka ude porlok ubade utrai snong bat watip du ya kini ki lom ki wa jong kani ka than khamba bani ki breu ki bam dei trai snong kani ka jaka ka bingi poi dang tip tang kat to kani ngut ki breu dan jaka di tiket dan ginong wan kai dan jing sawa dei tang ka jing itanat ka blakier saudong nda pila pai habakut jong ulom ulo usdang man khoj suki bat pisdang ban yu i ya ka jingjil leu jong kani kariat chupo pi yu iru ya ka tu ka de teli ki kshat i batu chupo kani kariat don't say a word before someone gets hurt it's just too much to handle my mind explodes I can feel my bones shaking to the beat my bleeding heart an overload don't know how this goes but I'm pretty sure you just made my abangi pet ya kani ka jing thau ko phla nimla khlem da sngo ba don briu shu wala ban thau biang ya kum kani ka jaka be itanat kum pun wandur to ublei ubkhraw jungi I could die I can't be close to you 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 if you're as perfect under the surface I don't know what I will do cause I can't believe my eyes when I get close to you close to you close to you close to you ka jingmut jing perkhat chunga kadang persang ban petrikam ya ke ei ka bangi dang susaki nama ka jing itanat jong ko tu ka jaka kadang pensa lengo sa yanga adin ka tu kan ni por ni beteng biang ya ka jing lek ka jungi bat mentapat ni poi shakani ka krem ya ka niru dang duna bha ki briu ki batip bat kata ka penlong kerpang ya ka ni ka jaka aka jing yu i ka jonga ngasngau ka ni ka krem ka dei ka wei ni ki krem ka ba itanat tam hajala jongi bat shabar jong ka ni ka krem dan ka wa ka batut suki bat ki briu ki ju sutanat banya halor usiap jong ka ni ka jaka I lost my control in just one tiny second you do to me what I've seen in the movies but this really happening my mind explodes I can feel my bones shaking to the beat my bleeding heart ka jingle jungok kai ka mo sunram kamla man kut klam de yu i ka snong kabla yo ya ka jing ithu kum ka wei ni ki jaka baslap tam ha ka perthei kum tangi snong don kam ban le ring dur ya ka ni ka snong abangi yu i ka snong na jrong ka mo sunram kam sim long tang ka jaka ka ba pauna ka banta ka jing jor slap jaka ndai ka long ka jing pen kan mau ba ka jing em hangni ka don ka jing e dei bat ka mariang uslap ubahap hangni upon wandur ya ka khno upan dap iki klaw bat ubatai ru ya ka jing long jing man jong ka jing em ka ba man ka si jong gi nong song snong jong ka ni ka than one tiny second you do to me what I've seen in the movie de gila poi shapakut jong ka ni ki video gin sai shem biang pat sa ha ko wei pat ka video publish bun ye pi bro